Hadi view ngan batai fish phang tuat ma India wa Pakistan ka operation indoor ma baklab na tikat kom kejing batai jeng ki Indian army ba kubar menen step na bro lai ti kita ki ang ba menen komit ki la ya sange ban yaset ban panjat iwe te tambah ka report ki ang ba kidang dan tu nyai ki sipai Pakistan apo RRBNC ma ki target ya ka Karachi airbase lane airport jang ka Karachi jadi baka Pakistan ka sange ya ni jing set kali India jing le ka kloi ban sange ya jing pun pai kala namar ba ka dan kam hi ngi bangin pun pai kala ya ki nang shon dah kano ka bentar ngin dei ban ailat te ka ki college ai sene ro mtakas ngi ba education minister jong Punjab la pen ban pelina tengah tharai ki batrai ro kacu hi te tu ki prasma bla ilet pai te saya perkhat i mafi lanu fin yawan pai lanu asong kat kum kajing sung tho jing khi kat kum kajing sung safe namar ngasne te ka safe hi namar kene yang basa ngasa bat we ni ki IAS officer jang kene ka Punjab te police one te kpat ki bro banya kerpat ya kene channel dak biarap lang praksi ngan sun ki ban sakren hakne ki video ang nes khamat manile ban bersang wanwan ra gi ba mentoi lang ke imlang salang police one